cut. No, good day. Gaya rally pa iba no stan ta kasngilay ko tarik nang taban daway ka jing kme biang ka ka reservation policy e pila ban so pila ban ila ki jong thman atu kat no ki pa iba sim khia ka ne kam Kim sedang ke semua ki bansara de ke pepar kesada lada pikwa bandesan ya kane pila bansan ya ka signature jope ha kane ka kesada ne kane ke pepar ke bala penkre kana bangen ra ya kate ha ki bor ki banipe khanta ma ka sarkar e pila ban ya suki tamba ya kane ni ailat ba kinongkren kini yang hangai tiba kini kiprok demi boy omlem ba kinkerian nak situ syasat jangan nak footpath ngindam yang hangai ba pero kibai nong chong snong jong kanong stoin was Kasihil district ngai khuble yak dorbar snong new nong stoin kabala ai galat kulong kini meeting menta gajan meet ngai khuble pi we pai ba kibadon ni gane kamun sim kajing kit namta gari bat ka jaj bandreu khamtam ya ki khon ki ji ki jonga ki jong phi hi yanong in bansat ladam dei manga ma phi ki ban sim mi gane galang ko yanong in thmi lenti yanong in sania lada umdei manga ma phi ngakan mau ya gawe ki jing ong jong we o present jong ri army Amerika press John F. Kennedy boong ini kitin. Wat ong ayu gari dan le nam ta jonga re ngade ban ong ayu ngan le nam ta jong gari bat kajaj ban riu. Ask not what the country will be going to do for you, but you must ask what I'll be going to do for my country. Kade kabanta ka kongsan kayap ka im jong gari ka kajaj ban riu. Paralok tagadao kikon sama kiseng mahang bat pai ba boro kibadon ha gane ga jawa khamta mangi hangne anong stoin ngidon ya gata ka jingkit khli nak banda galawe jo kikon gikti don ki boong ba manto iu man pas ko ye kikon namar ba nim yo kam shu khamtam lada ka tre kam ga to roster system bat ka point ga bangiwan manta ha gane galong ba ni kwa ba ka sarkar Meghalaya ka penkalano ya gane ka reservation policy bat ka poin nga baar ka day ka bangi krusyan
pelitelan ya wei ukrau perkat wei unong ilam jong ribet ke cai penriu batau ni ba ardan bilar basai mai nganong bun kitin hangne gidon guma sifawut kinong keren nagaliang jong kiseng dalam repair bat kumjuro nagaliang jong ki paiba te nganong bun kitin sisendon ngakot nagaliang jong ai ba wante lomdo bade general secretary jong HYC ban hage jo kapor na sobha ban karpat ya ginong keren bei jongi hage ne kapor lagum no na maringi pun ginong keren hangne ban shim kapor ke pokor dor jong fi tang san minute kade ke jing karpat na galiang jong charman de shesendon nga khot no ya I ba wante ban shim mi ke banta jong fi Ba Gabriel ba long isong kodor ba padiya ya gede ka jingelang ha gede kapor ninggong asmo banai ngo yo blei nong bu nong thau ya ka ba ula pna yangi kum ka jai kan riu kum ka dong ka than sai si sit pat bangin yo ba dia bi kum ni na kaleng jonga sko ban pdiang sobha ya phi baro ki pai ba nadu kilong kibi kilong pa ki khun samla kibiadon rekat yang bagi hakani kapor tidak pendut ya kapor na kamta ka dauma jong ka jai penriu ka jongi ni aswa bangin khot ya phi ban khot sia ka de ka jingelang pisrani ni sodak ni sokhya kun kisamla jo ka dong ka than ni mieng na kado ka seng balang na kado ka political party rei ni sokhya na kamta ka dong ka than ka jongi ha ka ba wei na ki kawat jong ka jai riu jongi iba aden masayamot ila syatnan na ka benda jong lo na ka ta ki kun ki jong phi bat ki kun pateng ki jonga ki jong phi te ka ba so si lada mangi nginami na ka benda ka jongi mana wan mi kade ka jingmi ka jong phi ki pai ba jong ka pri yau trap ka pni ba nilong kawai niladon kam bani atali berpedim yang ya kari bekerja penriau ke jongi sasi sempat nasko badong fi ki pada kajumwan ke jongi hangne kade bangi sokhya na kabenta kari bekerja penriau ke jongi ha kabangi kum bekerja penriau jongi lasan huai tadi kisnam nilayat but hakini kisan huai isna san huai teli kisnam nila mat ya kajinge kabang nila yasha ha kabai dai baka reservation policy ha kabakun ka jai beriu ka jangi ni yo 100% kabaki garo ki yo 100% hakini kisan huai teli kisnam nila syuya out ni syuya sha pagita chuparia kado kinjuang kubakiyo mangi Hendrai, kaya kaba nipat, kaba mi kipor, ila kampun beriu, kikon samla jongi kelas tang menkudukam, dena kata kadau, kajingmi jongi ba ardan, kakersu tia, ya kayri bekerja beriu ba ladon kam, ban review no, ya ka reservation policy, te kane kadai kaya kamat, ka isu, na beta kikon pateng ki jongpi, balada ngimi kum kejai penriu salah dapat inme bange ngomba sibon ki isu jong kejai penriu ki basatem ki bala syukut tang haki komiti befair tementa kani ke sarkar MDA ka tahu ya ke komiti ke supen bit kai yang iki paiba telada ngasgo badam bakum kejai penriu nilai bermi syakmat ban yatli ban yo yauso jong kajai riu ka jongi ngasko kemen ban ngasko ban ango yo play dong bo dong thau ha ka ni ko por ba u play ula penmi yai barden sasi senpat ban kesautia ya kari ban kajai riu ka jongi te kom kari ba kajai riu ka jongi ki ba pon ki wei ki on ba kajai riu khasi kam ju yatli kata ka dei ki jingbot ka babakla tementa ngin pidi sya ka pertai
bakajai menriu ke jongi kalong kabayateli pikloi ne abia kata pikloi ne mariateli kum kajai menriu telada pikloi mariateli kum kajai menriu klat na ya kilala bape klat na ya kadong kathai klat na ya kiai boro klat na ladang ide na ka NPP klat na ide na kadong parti klat na kadong kathai klat na kadong kajai kawe ngi yang teli ladang ngi yang teli sai si sen pat ngen nom la man klik balai hadu menta ya ka resolution polisi la man klik la man penbe kadau ngasko badong bau nong yalam jong ka chala jong i udai na kowe ka jai penriu ui yala ka jong ka jai penriu dai na kata kada kwa man penkela telada mangingi ya teli kamot ni sa knyot nakapor sa kapor bat khadu ngadon ke message ya kinong ni khmat jong kabri jo trap lada hashwa bakanding kan klang kading kan klang kajing klang ningkong kan klang ya ka ying jong kinong ni khmat lada pibakla kadai don kata lada kading kan klang shwa ba kiwe pat ki jai penriu kading kan klang shwa bat kinong mi khmat ai ba kading kan klang shwa ya ka ying jong kinong mi khmat kumta gin klang bat kiwe pat ki jai penriu ban yele na kumta ka isu jong ka jai penriu te tang ki de ki kenten ngak kum ka jai ari ba ka jai penriu ngak kermen ba uso unsai umde tang ka de ka isu resolution polisi sibon ki isu na kumta ka ri ba ka jai penriu ka jong ni lada ni nomi kemot ke jai penriu ke jongi kanang du bor Islam kini ke jai penriu jongi Islam ki paiba ki badon hangde ko po Islam ba arden ibala yele nam ta kari ke jai penriu jongi khumlai sia ju khumlai sibon